Jingpule na kitab ka Jingrwai Bynñiaw, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 20 haduh 14, 18 haduh 19. U Trai u la pynjot khlem isynei ïa baroh ki jaka shong u Jakob. Ha ka jingbitar jong u u la pynpra ïa ka kut jong ka khun kynthei ka Judah. U la pynliem ha madan ha ka jingjah burom ïa ki hima bad ïa ki nongsynshar jong ka, ki tymmen ki san jong ka kynhun kynthei ka Sion. Ki shong tymblung ha khyndew, ki la ber da u pumpum ïa ka khlieh bad ki la phong da ki jaiñ byrni. Ki thei samla ka Jerusalem ki la dem la ka khlieh sha khyndew. Ki khmat jong nga ki la swai da kaba ïam, ka mynsiem jong nga ka kyndeh. Ka dohnud jong nga ka la tlor ha ka jingsngewsih namar ka jingpynjot ïa ki khun kynthei jong u paid jong nga. Namar ba ki khunlung bad kiba dang buiñ ki ïap ler ha ki lynti bah ka shnong. Ki la ñiar ha la ki kmie haei u kpu bad ka waiñ, katba ki ïap ler kum ki briew ki ba mynsaw ha ki lynti bah ka shnong, katba ka jingim jong ki ka la nang sdot ha ka shadem ki kmie jong ki. Kumei ngan ong ïa phi, bad ei ngan ïanujor ïa phi, ko khun kynthei ka Jerusalem? Bad no ngan pynïasyriem ïa phi, ba ngan dup pyntngen ïa phi, ko khun kynthei sotti ka Sion? Namar ka ïar kat ka duriaw ka jingjot jong phi, mano ba lah ban pynbha biang ïa phi? Ki nongïathuhlypa jong phi ki la ïohi na ka bynta jong phi ïa ka jingïohi paw ba lamler bad ba shukor. Kim shym pynpaw ïa ka jingbymman jong phi, ba yn ïoh pynbha biang ïa phi. Pynban ki la ïohi na ka bynta jong phi ïa ki jingïathuhlypa kiba thok bad kiba ïalam bakla. To kang tyngeh tyngeh ha U Trai, ko khun kynthei ka Sion. Ai ki ummat kin tuid kum ka kshaid bad ka sngi bad miet. Wat ai shongthait ïa lade, wat ai shongthait ïa la ki khmat jong phi. To ïeng joit bad to kang mynmiet haba sdang ka jingap miet. To theh ïa la ka dohnud kum ka um ha khmat U Trai. To kner ïa la ki kti sha u na ka bynta ka jingim ki khun ki kti jong phi, kiba thiah ïap tyrsaw namar ka jingthngan ha man la ka lad ka dong. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 74. Wat klet ïa ka jingim kiba duk jong me junom. Balei ko Blei me kyntait noh ïa ngi junom? Balei ka jingbitar jong me ka thang ïa ki langbrot ka pynthaplang jong me? To kynmaw ïa la ka kynhun kaba me la kam naduh mynbarim, ka jait bynriew ba me la siewspah ban long ka nongkynti jong me. Une u lum Sion, ha uba me la pynlong ka jaka shongsah jong me. Wat klet ïa ka jingim kiba duk jong me junom. To pynphai ki kjat jong me sha kine ki jaka ba la shah pynjot thiaw. U nongshun u la pynjot ïa ka jaka kyntang baroh kawei. Ki nongshun jong me ki la byrthen hapdeng ka dorbar bah jong me. Ki la pynïeng la ki nisan hangta kum ki dak. Ki la talaiñ shajrong ïa la ki sdi, la kum ha ka lynti ban rung sha ka lawbniap. Wat klet ïa ka jingim kiba duk jong me junom. Ki la pynpait lut ïa ki dieng oh shrong. Ki la pharia lang da u sdi rit bad u narpuh. Ko Blei, ki la wiang dieng ïa ki jaka kyntang jong me. Ki la pyntywa bad ki la leh sang ïa ki jaka shong ka kyrteng jong me. Wat klet ïa ka jingim kiba duk jong me junom. To peit sha ka jutang man la ka krem ha ka ri. Ka long ka jaka ha kaba ka jingleh jubor ka shong ka sah. Wat shah ba kiba shah ban beiñ kin shah pynlehraiñ, ai ba kiba duk bad kiba kyrduh kin kyrkhu ïa ka kyrteng jong me. Wat klet ïa ka jingim kiba duk jong me junom. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 5 haduh ba 17. Haba u Jisu u la rung ha Kapernaum, uwei u rangbah 100 u la wan bad u la kyrpad ïa u, u ong, Ko Trai, u shakri jong nga u thiah pang ïap shiliang ha ïing, bad u la shitom jur. U Jisu u la ong ha u, Ngan wan bad ngan pynkoit ïa u. Hynrei u rangbah 100 u la phai ktien, Ko Trai, ngam long ba bit ba men wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien bad u shakri jong nga un sa koit. Namar nga ruh nga long uba hapoh ka bor pynïaid, bad nga don ki shipai hapoh jong nga. Nga shu hukum ïa uwei, khie bad leit, bad iwei pat, ale bad to wan, bad nga hukum ïa u shakri jong nga, leh ïa kane, bad u leh. Haba u Jisu u la ïohsngew ïa u, u la lyngngoh bad u la ong ha kito kiba bud ïa u, shisha nga ong ha phi, ba wat ha Israel ngam pat ju shem kat kane ka jingngeit. Nga ong ha phi, bun kin ïa wan na mihngi bad sepngi bad kin ïa shong khawai bad u Abraham, u Isaak bad u Jakob ha ki hima bneng, katba ïa ki khun jong ka hima yn sa shop sha ka jingdum habar. Hangta ki briew kin sa ïam bad kin sa kyriat ïa la ki bniat. Bad ha u rangbah 100 u Jisu u la ong, khie leit, ai kan urlong ha phi kumba phi la ngeit. Te ïa uta u shakri la pynkoit ha kata hi ka khyllipmat. Bad haba u Jisu u la leit rung ha ïing u Petrus, u la ïohi ïa ka kiaw kurim jong u ka thiah bad ka pang khih shoh. U la ktah ïa ki kti jong ka bad ka khih shoh ka la pyllait ïa ka, bad ka la khie joit bad ka la sdang ban ai bam ai dih ïa u. Ynda phre miet ki la wanlam sha u Jisu bun kiba shong ksuid, bad u la beh ïa ki mynsiem bymman da ka ktien, bad u la pynkoit ïa kiba pang baroh. Kane ka long ban pynurlong ïa kata kaba la kren da u Isaïah nongïathuhlypa. U la shim ïa ka jingkhrew jong ngi bad u la kit noh ïa ka jingpang jong ngi. Ka Gospel jong U Trai.